Kajingai bat kajingai ba kajong ublay u Jesus Christ shapi hagni kastab. Ya kajing pusan na kaktien kajong ublay. Ginya puli na ka gospel u Lucas kalanong ka pra kadukot ka basapu pra. Kakentien ka baong. Teo laong haka. To kermen ko kon. Kajingai jumpa kalapan kia ya pa. To kelek haga basuk. Kini kalau kekentian ke bawah Ukraine, syagawai ke beriau, ke badani ke jimpang misnam, lakar artali kisnam. Bat ke Bible ke ong bagani ke beriau ke lalit banwad ya ke jingarap, nagi doktor ke beper. Rekam shimla yo ya ke jing penkia lani ke jingarap. Reka wei ke segi kat bau Jesus Christ udang yai lenti, yang iskam om jengai na jaga ke baka kasa. Aktien ke jong blai ka ong baka nega brio kala let shajan jong Jisu. Wat hapdeng ke jing bon jong pait ba. Hapdeng ke jing itnyan. Bat ki pait ba babon ki babot yo Jisu. Kanega brio ringkat bat ke jing pang. Kala yak sad haduk bagandai poy hajan jong Jisu. Bat ke Bible ke ong baka nega brio kala don ye ka wei ka jinget ha ka donut ka jengka. Kata kalong lalakan tangsu yok ta ye ka myang jan ka jong Jisu. Kanget pakan yo ye ka jingpen kia. Kata ka de ka jinget ka jengka. Bat ke Bible ke ong le shisha ha baka nega brio kala poi she jan jong Jisu. Kala kata ye ka myang jan ka jong Jisu. Bat kensan ke bono try kala mi bat kala toj syak ni ka brio bat kum tahi kala yo ya ka jingpen kia. Baru Jesus Christ ula yang na ka bayat badula keli manu bakta yang ha. Bat kani ka jingkeli kalong ka jingkeli ka ba. Umla ya ka ban sothu de ka bon ki bri ka ban saudam jangu. U Petrus uong kuken rat kat kini ki brio ki ba bot ya me. Menang keli kita ke jingkeli manu bakta ya nga. Henry ka Bible ka itu ba. Kani ka brio ha bagala yo sngau ya kita ke kentien ka jong Jisu. Kam shimlala ya ka ban sngap jar. Kala itu syau Jisu. Badai maka ka balakta ya ka Jacob ka jong ha ka baga bor na u kala toj syaka. Pat kala yo ya ka jingpen kia hang tahi. Utrai Jisu bu yo sngau ya ka jing pla jongka. Ula krenik dia kentien. Do kermen. Kani ka kentien kermen ka bamut. Ka ei ka babha ka don syakmat om syadien. Jisu la ai ya ka jing kermen ya kani ka brio. Panang tahu ongko kon. Kani ka kentien kon. Kadai ka jinga dai ka bajan. Habagi don ye ka jinga hau tra Jisu. Ya kata ka jinga dai lawan ra sya ka jing ya jan. Ka bahadu kata baru blai. Nang ta shushu u Jisu laong ka jinga jong pa kalapan kia ya pa. Kam dai ka jinga jong no. Reka dai ka jinga ka jong ka. Kam dai ka jinga jong pa jong ka. Me jong ka. Kiba ia kiba ton jongka reka deka jingat jongka hi kabala penkia ia ka hatu fidon ia ka jingat na ka benta ka jingdon ka ma ka jingem ka jongpi kala fidon ia ka jingat ublay ula banle ia ka kamba ha ka jingem ka jongpi bat ka bakadu ong kilet ha ka basuk bat ka ni ka long ka jingker khu ka butrala kerkhu ia ka breo. Namar bakadon ka jingat bat ka jing terang bat ka jing shania ka jongka ha ka bor ka jong blai. Kala yo ya ka jing kerman. Kala yo ya ka jing dai ka bajan baru blai. Bat kala yo ru ya ka kamba bat kam tam ya ka jing kerku ka bakrau na utrai. Tuai bahagi ka sengiru kan long ka sengi jong ka kamba na ka benta jong pi. Bahwa pinget, piyenget, panuman taj,
Panum sya bagi ta ki jing bat ki jing penwet kin khangla de pi ya ka ba fin ma de ka kamba ya shoprang ya le daga download ka basliang hadu ba fin de I ka buram ka jong trai de doble ka jing suk long rang kat bat pi ya ka di ka singi par wanum klen u blay u je pi kumba pilong amen.